Ka VPP ka la khur ïa ka jingjop ha ka election jong ka KHADC da kaba jop 17 tylli ki seat na ki 29 tylli, katba ka NPP ka la paw kum ka seng kaba la lah ban jop kham bun ha ka election JHADC. Ka seng VPP ka la lah ban pynkhyllem noh ïa u CEM ka KHADC bad uba long u nongïalam ka NPP, u Bah Pynïaid Sing Syiem na Nongthymmai constituency. Ka seng VPP ka la pynkynit briew ha Ri Bhoi District da kaba jop haduh lai tylli seat, katba ka NPP ka la ïoh tang ar tylli ki seat. Ka UDP ka la lah ban khur jingjop tang san tylli ki seat ha KHADC bad lai tylli ha JHADC. Ka BJP bad ka KHNAM kim shym la lah ban khur jingjop wat tang kawei ka seat ha kane ka election jong ka Autonomous District Council, katba ka HSPDP ka la jop tang shi seat.